Slem slem bah, ha kawei ka shnong kaba kyrteng ka Mawbeh, la don kawei ka briew kaba don arngut ki khun rei. Namar u kpa jong kita ki khynnah u la ïap noh mynba ki dang rit. Kata ka riew kynthei ka la shu shong ban la ita i khun ha la i ïing trep Suhtdem, uwei uba la kham nang ban ïaid ban ïeng, bad uwei pat uba dang shu thum shu bah. Ka trei shitom ka leh shitom, ka kynshew ka kyndep shane shatai ban ïoh pisa, ban ïoh ai kup ai sem ïa kita ki khun bad ïa lade ruh. Kumta, man ka sngi ka shu ïaid kyndoi jakpoh kylleng ka shnong. Ka trei naphang katba ka ïoh, la ka kit nong, ne ka dung kba dung khaw, ne ka trei lyngkha risai, ne kano kano ka kam katba don la i bor barit jong ka pli. Bad katba ka ïoh ka kynshew kyndep ïa kaba tam na la ka bam baduk batoi, ban thied jaiñ thied nep, thied sopti sopjat ïa la ki khun shisien ha ka shisnem. Haba ka leit kyntep wad jingtrei kumne kylleng kylleng, uta u hynmen, jait u long u khun ba nyngkong, uba kham tip briew bad uba kham sian, u nang ri nang ap ïa la i para ha ïing. U pynkoh kait, u pynkoh ja ïa i, u thum u bah bad u sumar kyndong ïa i. Man sngi pat, haba ita i para i nang ïohthiah lyngngai, u leit tong um tong wah, u sar ka ïing ka sem, u lum u lang ka khoh ka star, bad u shet u tiew katba u nang synei. Ynda kata ka kmie ka la poi ha ïing, katno ka sngewsuk, wat la ka thait ka jrem ruh, haba ka ïohi ïa la u khun ba la u dang rit, pynban u trei kum u rangbah, ba u minot u adhor bad u ïatip lem ïa ka jingrangli jong ka kmie. Kumne ki la ïa im bun bnai bun snem baroh shi kmie shi khun, haduh ba ita i khun lung i la lah ban ïaid dop dop da kaba ksoh nangne nangtai. Ha kawei ka step kaba rang ba kdiar kdiar, ka kmie ka la ïalam mlien ïa la ki khun sha ka jaka ba ka leit trei lyngkha. Ka pynsong la ka ja la ka mluh bad ki kait die, ka thep ha ka khoh bad ka pynkit ha uta u khun ba nyngkong. Ïa lade pat ka bah la ita i khun rit. Uta u khynnah u la kmen la sngewbha ha ban da biang. Namar u la long kum uba la shu set kut eh hapoh ïing, khlem leit sha lum sha wah kum kiwei pat ki para khynnah. U la ryngkoh, u la masteh katba mon, baroh shi lynter ka lynti. Ita i para ruh i kmen i sngewbha, jait ba la bah la thum ka kmie. Ka mynsiem jong ka kmie ka shlei mam da ka jingkmen, haba ka puson ka ïing jong ka kan ym long shuh tang ka ïing jong ka riew kynthei, hynrei ka ïing kaba don u riew kingstieh kingwait, u rangbah u ban ïeng ban ïasait ïa ka thma ka ktien, u ban kamai kajih bad u ban bsa ban tied ïa ka. Haba ki la poi ha kata ka lyngkha, ka kmie ka la pynshong ïa ita i khun rit ha uwei u maw uba don ha khlieh ka lyngkha trei jong ka. Bad ynda ka la sei ïa kita ki kait bad ïa ka ja song, ka la buh lang halor uta u maw marsyndah ita i khun lung bad ka da ong artat ïa uta u hynmen. Ap khop ïa i hep hangne ma khun, da peit ba ïoh i hap. Lada i thngan sa pyntien kait, ngan leit trei shatei sha kjat lyngkha. Kumta de, ynda ka la pynshong ïa u ruh halor u maw, ka la shim la ka khoh la u star, la ka wait la u mohkhiew, bad ka la hiar shata sha kjat ka lyngkha. Tang shu leit kane ka kmie, uta u hynmen u ïalehkai ban pynmlien ïa la ita i para. U pynïeng bad u tpin kai halor uta u maw. Hynrei ynda katto katne por shu kyndit kyndit, ita i para i la dam bit sbak kumba tah ïa ki sla kjat ha uta u maw. Uta u khynnah u la kyndit bad u la lynñiar. Ko mei, ko mei, u ma u la nguid ïa ki sla kjat u ep. Ka kmie ba kam lap ba sngewthuh aïu u kwah ka la ong. To khun, tang shu dep kane ka nur ngan sa wan. Bad ka trei la ka trei. Ko mei, ko mei, to kloi, to kloi. U ma u la nguid ïa i hep haduh khohsiew, la pyrta biang uta u khynnah. Da ap khun, la jubab ka kmie. Ngan da dep noh sa kane kawei ka nur. Hynrei haba u peit ïa la i para, uta u ma u la nguid haduh shadem. Ko mei, to ale kloi se, u la pyrta biang, u la nguid haduh shadem. To khun, nga la wan, la phai ktien ka kmie, sa tang ine khyndiat la dep artat. La u phai sha i para, um ïohi shuh. U ïam u lynñiar ba la duh ïa u para, bad u pyrta ïa la ka kmie. Ko mei, ko mei, i hep te im don shuh. U la nguid lut une u ma. Wat tieng khun, ngan sa wan hi, tang shu dep. La phai ktien biang ka kmie. Uta u maw pat u la sdang ban nguid sa ïa uta u khynnah. Nongkong eh na ki sla kjat. Nangta u nang kiew ter shi ter ha khohsiew, ha shadem, ha ryndang. Bad man la ka por uta u khynnah u ïai pyrta. Ko mei, ko mei, to rap, u la nguid sa ïa nga de. Hynrei ka kmie ba kam lap sngewthuh bad ba ka kwah ban pyndep noh ïa kata ka lyngkha. Ha katei ka sngi, pyndep ïoh bai khaw, ka la shu jubab, to khun, ngan sa wan kumne. Kumta uta u maw u la nguid kluk ïa u ruh. Ynda la kumba shiteng sngi, ka kmie ka la wan kiew sha khlieh lyngkha ban ïa bam jasong jasngi bad la ki khun. Hynrei haba ka la poi ha uta u maw, kam ïohi ei ei shuh. Ka la nang tharai ba u shu pyrta kai ïa ka. Bad mynta u la ïarieh danda. Ka pyrta bad ka khot kyrteng ïa ki, hynrei ym don ba thied satia. Ka la kem sheptieng har bad ka la sngew ha lade ba kam don shuh ki khun, ba ka la sah rangli mynta sa tang marwei. Ka la ïam pangnud pangnam, ka la lympat ïa lade lyndang lyndang, pynlup pynlup, ka la kynsum shi rynïeng da u khyndew. I sangsot ïa ka riew kynthei ka bapli. Kat kata ka shem sad, ka shem jew. Ynda ka la ïam la lynñiar kum ban pait ka maw ka dieng, ka la ong ha lade. To ïeh, yn leh kumno, nga kaba la kit la ka pura, bad ban shem lanot shem jynjar ha kane ka pyrthei shong bynda. Hynrei ko khun ba ïeit i mei, kumba nga la pun hok, ka hok ïa phi. To pyni keiñ ka dak ka shin ba ngan tip hangno phin don. Pyni ïa nga ka kmie rangli jong phi kaba ïam pangnud pangnam. Mar kumta hi, ha krung uta u maw ka la ïohi ïa ka kti bad ïa ka kait. Bran bran ka la mareh shata, ka la peit bniah bha, ka la ithuh ba kata ka kti ka la long ka jong u khun nyngkong. Bad ba kata ka kait pat ka la dei kaba la wanrah ma ka ban ai ïa ita i khun rit. Ka la pyrshang ban sei ban phut ïa ki, hynrei kam shym lah satia. Kumta ka la mareh thew thew shapoh shnong bad ka la ïathuh ïa kaba la jia baroh. Bok ki la mih baroh shi shnong bad ki la sei la ki tyrnem ki lyngka bad ki tiar baroh katba don ban wan pynpait ïa uta u maw. Tad shu poi ki la tied la tyngong ir shi ir, ki la tied la khlong thum shi thum. Hynrei katba nang tied, katta uta u maw u nang heh, u nang dap, katba nang kbong u nang dap noh. Ynda kim ïalah leh shuh ei ei, ki la shu wan phet noh sha la shnong da ka jingsngew lyngngoh. Haba la kynjah jlam, bym don shuh mano mano ruh. Uwei pat u maw uba don kham pajih na uta u maw ngoit briew. U la kynshi kyneh ïa u ba u leh sangsot kumta, ba u la nguid sa ïa ki khun jong ka bapli ka rangli ka jong ki. Ka kup shiliang ka sem shiliang, kaba la nang trei shitom khui shi khui ban ïoh pyndap ïa ki. Uta u maw ngoit briew u la sngew rem bad u la sngew lehraiñ kumba tep da u peisih. U la sngew bitar lep bad u la siat ïa u prok na ka krung. Kata ka jingmong ka la pei thliew lyngngoh ha krung jong uta u maw bad ka mih ka um kaba tuid synñia bad sngi. Kine ki maw ki dang sah haduh kine ki sngi. Sawdong ïa ki ki don ki khlaw kiba ïong ngiu ngiu, kiba dap da ki dieng bah ki dieng san, bad da u syntiew u skut uba phuh sat hai bad siang iwbih ryngkat bad ki tiew phlang bad ki tiew tyrkhang. Ha krung jong uta u maw ngoit briew don ka kti khynnah bad ka kait. Bad ha krung jong uta uwei pat ka tuid ka um pohliew kaba sngur khriang khriang khlem rngat bad lang bad lyiur.